Hakajuk ke bau kun kasi khara shitelup kari. Udang pa ya kikdian bagi kubar syaki wei pergi jaga keleng kari kasi da kita ki keruak tri. Ladon ka wei ka gentei ka babhabriu akitan yap ngar. Ka badai hapok riboy. Ka bakerteng kalu syadam. Kalong ka beriu ka beduk bat ka yok tang ban bam laga ja. Da ka basu lek be legit ya ki kau haying ki beriu. Pat habadai badai pat ka syulek di syaki yau ki hat. Da ki sok ki baka kait na ka shnong bat na klau tang ban yok bai siu bai tada. Ha ka wei ka sni balad gut bai siu. Tadat hi hang ta kalit terwasok syaying ki sim yong saring. Kada kermen bakan le isin ei pat bakan tiet ya ki sok jongka. Kani ka sim kalong ka beriu ka bameng bat ka bakhor ketin palat lang. Katang syuyo i ya ka lu syadam. Kalamai kalatiam kalatala ya ka babli bakala shlan da kum maka banwan terwasok haka ying pakidulan jongka. Kala berngam bersin bat kum bante ya ka bat ban sempat ya ka hakin dailat. Hangta kalu kaladam ya ka bat kadapan map menta siwan. Henry kanang berngam ting ban ya ka kumne. Kun kapok jai pawan ra le ya ki sok kentat syanga. Ngam jubam kum kini ki sok hula. Bat ki sok kmat barok na kahima jonga kidei ban poi shwa haying jonga. Kumno ba panut ban walam kum kini pat ki bala ring sti ong kene kasim. Berat ya ki syakendau kin bam ki sniang jonga. Kalu syadap kaladam laki kmat syakendau da ka jing sngoram bomla ban batai syu. Bat kalaong ko sim kenrat kini kimdei kisok kentait bangawalam yapi kidei kisok ki bangathan berbalajit kensai na ting ban walam hapi ka sim ka badan la kaburam kanam. Damat yaki bat pinsyam bangam syam la syukur yapi ka sim kikdien bat kasur jengpi ki thar yanga. Henry ngan le kumno ngadei kin ban syak yagine ha ka bangalaja la ka jong ka singi. Haba kani kasim kala yo sengo iki kentin pan map bagi kentin keren sengo diau jong kalu hang talele kala nang bidar syu bat kala nang keren ya ka satang daki tiam kitin mai suda bat endah ka bakhadu kala ong ngan ai hapa ya ka khetsim jonga ada phala ban penjau duat yanga daki ni jingbam ane ki so jong pha bat lada phajau duat nenguj umbia pan habanga ngabam manga dagi jingbam sim jingbam bakrau jonga padai banyam ngan pha syo ya pha da utengon ulemban mentahi kesngi pasngutu kalu hangta kala syudam hingon syapo bat kane kasim kala lum lagi menteri barki korbari rangba jongka bakin donlam hagane de jing bishar hapadeng jongka bakalu syadam kasim de kala pensngo ya kane ke jing yakun hakmat kadorbar nang ban om dan mano basngutu bakla ya ka enda labiang baro kasim kala saya ki jingbam batiang baro bat kala sedang ban bam kabam kendiat na iwei ijai Henry kamman la satia ban pen ikwa ya kene kalu syadam khadu kala ong ngalaram bam sama pha kalu hangta kala sei da usok mendong na kayarong jongka kala sia stang bat katang syutho melu bat pendai ha uthli kane kasim gamdan pertheshu kala kumnguj ya ka umbia akmat kata ka jingelang hangta la risa baro utmen usan bat kila rai ban pengsan ban ajing job ya kane kalu syadam kasim kala du ya ka long sim bat ka jingle ran ka bakrau kala phet syakhat ar lengdo bat ki para jongka pat arngut ki phet no syanong jingi hadu menta kini ki jaj maring ki dangdon khat ar lengdo bat kita ki bapet sejanja ki lakhat ya de da jaj saryang ne saryan hadu kini ki por usim jantia ujuan berbor hakita ki por syakitan yap ngar bat upen long tengah kliar ya ka yong saring ka balong kasim bat ula ashibun kaspa ka hajar ya ka enda ulayam kalakhi la ka thma ka bajur hakitu ki than bat ka yong saryang kala syepting bayo kin le ben ya ka menta bomdon syu mano ban yada ya ka kumta kala kut jingmut ban phet no nangta
kala lom lang no yagi mar ki mata baki ksia ki rupa baro kat bagadan bat ban lethap ya kaspa aka khandau baro ha wei umau badan kenja thliu hapo jong u ki ong kala thep shibun kaplia bat kathlong ki sunrai ksiar bat rupa de kani kasiem kapala syarem kadon wei usenyong ya ubakalari nadu ba udangrit haying jongka ka ai bam ya u tang da kadot bat kado enda haba ulahe ubot ya ka hakti hakejan uni haba ulayo i bakani ke jingle jongka ulabot ya ka namar baka kwa ban pet marwai kalabe ya u bonsin hendrai snap sedia bat enda haba la shu ban le da kumno ro kala syim da usensar berkala sempat ya u tena du kata kapor jubut shu ya ka badula lek bek sya kata ka kerem ban ap ya kespa ka hajar jongka ubam da ka khendau berujilia ya uta umau ba pet chano ru hangta nadu kata kapor ki sakhwat ya uta umau li po na ubsen saroi shibun ki bsen hakata ka jaka ki ong ba dan jaka ban khambun senyong hangno ru palat banya gane ke jaka kia thu ru bagi briu ki balet persyang banwan ye gane kespa ka hajar jong ga yong saryang ha ka ba yo no usim jantia kia kendu ye ki senyong ki baret bat ki bahe saudong jong uni umau bat kim juslan bandrung syapo kata kathliu bakami ke jing persat ka bas ngotriem berbasma uli na kata kathliu bat ki dang pet bakata kespa bakaksia ke rupa ki dang don hadu kini kisngi hangta bat kadang ap ya kini ki senjong bat ki ngaidru bagi don kita balik sun ki bahe kat ki terap ki besyong sa hangta man lagi bor kini ki thap ban penbayong ya ki beriu baro ki ba persyang ban rung syapo hangta ru dam da ki spa ki hajar bat ki lemoy bat ki labadur bat katelang bat liur kini ki dan kene ka krem kalong hamar siteng riat jom uta umau kadan ka ba sitom ban le syata henrei la ban yo i ya ka jingli ba syapo krem jong kata ka senrang na siliang jong uta ulum nadu kata ka por ka lu syadam kala sa hayam ngar bat kala roil kala par ha kene ka jaka ajat syadap kidang don hadu menta henrei ka yong saryang kala phet no syamau lawai bat kala syong marwai halor uwe ulum hadu bakandayam bat yau to ulum menta ki khot ulum kayong saring parlok kene kalong ke jinge thu khana balengkat chapang uni mauli po katkum ke jinge thu khana pateng kiriu temen ki patemen jongi hendai menshwa te parlok na kene ka khana ngi yo ru ke jing sneng habangi long he long krau ngim dei banyo banyu ubarit namar ubarit ru udan la ka jong ka hok udan la ka jong ka lenti bo udei banyai batkan poi kapor baka nong jong jing sngorit ka be krat ka job ya kata ka jing sngo he ka jing sngo kraw ku blai shibon